Kebalang Presbyterian Nong Thamai Ribhoi Sinod, kum kejing pen kre ya ka sinod rangba, ban salong hau arhajar arpsau, kala pen long ya kejing jurep ya kamadan ban snai kerensan sinod, bat kisau dong saukun ki bebiang na kebenta upat lang ban poi syakate kejing sengba. Ya kejing jurep ya kamadan la penlong hak khat ar tarik uyayong arja arpulai kebala sakhi da kejing don lang UMLA ke umsning u Dr. Celestine Lingdo na kebenta ban penhe bat pendap khendo ya ka wei kejaka madan hak klaus nong thamai kebadang temu ban penoi ka hakis nam ban wan kum ka wei na ki madan yelek kai football bat kumju ya ki surak ki lenti ki sengkin. Hakajing jurep ya kate kamadan yelek kai la don lang dak reception committee ki pastor ki teman basan ki rangba balang ki nong lam snong ki officer na katanat PWD bat ki wei la persang ban wat bnia ban penrung lengba ka skim sarkar na ka benta ka bit ka biang hakate kamadan ringkat bat ka jinga tre lang baru MLA ban thau ki lat ban yo ki skim sarkar kan thop ya kate kamadan bat ki wei ki skim an sedang bot din ba nang kong ngi pen pau ya ka jing sngu yo ble nang kong kum ka reception committee jong ka balang president nong thmai ka badon haglenti jong jing pen kre na manta ka jing sang sinot rangba ka ban salong hang ne ka balang jong yo snam ar hajar ar sau ngi nagliang jong ka balang rengkat ka snong ngi pen pau ya ka jing sngu ya i MLA i badon borom jong i Dr. Silengdo i bla sim khiai gene kam ha ka ba ha gene ka singi ringkat bat ki officer jong kata PWD nilayo ya ka banwan page banwan jungo banwan jurip ya ka jaga ka ba nagaliang jong ka reception committee ngi thumu ban pelong ya ka jing seng sinot house name arjar afsau badaka jing simkhia jong i MLA ringkat ru bat ki officer na ka tanat PWD ngi kerman skam ba ka jing khmi lenti ke jong i kum ka balang bat kum ka snong banyo ya ki surok Syakita ke jaka kaba ngimut ban pelong ya ke jinga sang sinot au snap arja rapsau kan long kaba job de ngi kerman skam ba kane kam de kesin kaba khadu andre ngi kerpat ha ju kopor ya ke officer jong ka PWD department bakin sngoba ya ka ban simkhia ke kam ba ngi khmit lenti ba la kono no aswa ba ka balang kan yo ban pediang ya ke jing sang sinot ngin yo i ya ki surok ki babet ki babiang kenang bangkan pensuk ya upai riunget bawan sakane ke jing sang bat kan long ru ke jing kerku na ka banta ka jongi kum ka balang ka snong na ka banta ban pun krau ya ka buram ka jong blai bat hagu ju por mdei tangga surok andre ju por ngi kerpat ru ki we department kum ka PHE bakin yarap ya ka ban sim khialem ha ka ban penbit penbiang ya ki umbam umdi mar kum ka long banta ka snong jongi ka don hapdeng jong jing kerdu bat ngi skam ba i MLA in sa sim kiaru i kene kam ba ka PHE department ru kinwan ban jungo ya kene snong jungi na ga banta ka jing pinbit pinbiang ya ki umbam umdi na ga banta ka jing bit jing biang jong ki pa jong kirim pe ingrisan ki don po jong kabalang titang di ni ki kinten ai kublai shibot